Sisian perlok bro yang subhai pi channel ke jonga ke kerteng jonga di Ferdinand Rani but hani singan IP ya ki report khendiat welingkot halor jong coronavirus ini punya jingkong bingkot bingtip hukum COVID-19 ini sing karpo tarik benai march arjarpo but dengan IP ki katukan ni ki report ki balayo but kini pela bangale hani ke jaka klau khendiat Tende ngamban sih kahini ini cekai banga ngala banyo lat banle ngale kata nem step ngala record ini video la lai sausin di gidan gijing pentut jing penwit ki babon ngamban sih banle kani kapor ti kimat ki kongsan kalong komne ba henen kesengi kapor prabaji janmet ka prime minister Modi ula pelaj ya kani kowe ka jing penbana kalong bahaka arpo artrik ke benai mat ni kesing sonde kandan ka jing pakhang snong lani ka janata curfew ka bamut nemdan menu-menu ki banmi Shabar nakilenti niki yang kisam ke jongki but ya kani lale khanang ban yadai ta jing ya bet ya por ita yang jingpang coronavirus ni COVID-19 te ya kani kan sedang nadu kanyo beji mestep jong artu atrik benai match perkan kut ruh khandai beji janmit jong kaju hi kesngi bakatakan nong tang shisngi kani curfew te la kerpat iborok bikin sim kiai kani halor ni benta ban yadai ki bahing sam ladi ban yadaru ya ladi tempat dak bafibet mafi ladi kayeng kesam pi kala ban yibet lang ti kebaar kalong ba Prime Minister Modi ruang ba bade ba kum kada kajing songu kita ki balaya Tracy Tom ban Sumar Sukher kini ki belayo ni jingpang ki benta bi hospital ba fer jong kani kari India balong bangin yami pa ba ka por san baje janmet banai ki jing thap ti na benta kini ki pa ba Tracy Tom kani kalong kum ka jing pelaj pa ba jing penbana pa ba jong Modi ne kamit tibat ru laong banjor ba kanum dan kanunu ko jing duna halor ka bam kedi kumba boro ni semua ko mangi nyetieng ba yo kadu bam di la penting na ba sarkar ka pendiang lut kini ki tayo bi khniat bana gi banwan ti kanum dan kanunu jing kerdu la kalong hakiliang baro ki bayade bat ka bam kedi ki jing dan kam ki ba kongsan da betaka jing embryo ti ki report ki balong ki beti ki ba hadu mentaka sini ka WHO kampat la ban IA ki update ka balong yang mentang ba arpo terik tika hadu bam kata bajir ngampadi ka kandong nunu ka report halo WHO ndai ha india ka jingtip kalong ba hadu mentang arpo terik kalong ba sispan reply ngut wilayo ini jingpang bat lakhlat no saungut ti laki balabun tam hangni kilong kadai hapo Maharashtra kelapa ya ki sau punyungut bat hapon japat dakshu sedang iwe West Bengal 4 dan ye ke jela ke bejantam ini re pebat hapo North East 4 dan Meghalaya 4 dan dak basai Meghalaya 4 dan wat hapo North East 4 dan ten re ngakau batai pi bali badan kaman khang mo ka jing dan kaman khang kalong kani nomor ba uni khan jing pang ye bet dak jing yemi pat ba ban la khang kom ngi dan hai hing kisam ke jongi bakala yang bi ngenya tengku pat ba bingini kendu kam pat ba pat kata kan ya dai ngin nak ni ke jing bet ni jing pang ngako apa nai pi kuwi ka nuksa lor ke Italy ke jing sha kini ki benta ki por ki sngi ki baladap ni ki banai baladap long bak laile banti ala kam nadu u tayu khadu jong u banai Januari kata kila declare ta state emergency ni ti henry pat ka besusi kalong ba hadu menta nomor ke jing sim sting ki pat ba ki yemi ki lek ki wan bakal poi ke jing yap sedu kalai hajar saus pak sangut ke bakal atam susu wat bania ke China ru ti ya kani bat loong bakadan kuwi ki jaka ba ki hospital kim dan chu ki nong trei bat kiladan ban bat kiladan ki volunteer ki bawan volunteer ki riu pat ba wan ban volunteer da ha ki jaka ki nurse ki doktor ban ai ki jing irap nam tagi ni bapang kan hadu bam dan chu tang jing thia ru ki jing thia ba ki jing sumari bekerpang la ai tang ki tagi breu ki bedang ham i khna ki balong ubadang khna tam ubang yo jing tip kalong sau pui senam karta bat ya ki breu ki bla kham rang ba wat poi tang san phos nam ru bayo ni jing pang kim admit chu hospital namar ba ka kala duna ka jing ai jing sumar bat lahaban bu ki hayeng om ban chu i kum tu ndri ban sumar ki no hayeng om bat haki hospital ti bat laong ba ki kot kubor hakati gari Italy laong ba ki dan ki kot kubor ba dang haki ni kisngi dang tang shisla ka dur jung kita ki bla khlat no ndri menta kala pa hidu ship house la te laong ba kita ki trok sipai ki la syukit di ki met yap ki jung kini ki breu ki babun hakata ka snong ka Bergamo ki khot ki kit ki trok ban rap swi ki jaka ban like nya ka jing ya pang ye ben
tila khanglut ye borok khoj ki jaka mani kumba filatep ngiru shani ki la ki jaka mani shakri blai ki jongi borok la khanglut but ngadang nga ya kani nga kwa banong ipi nakaliang jonga kalong ba pi le ka badan kam yo hale bikin yo I komita gisi kani ka video kam kai jing tu jonga pangata Italy kalong bamde ombangan nga banga penting ipi re ban ye thu ipi jing sisa bala dangim ker ngimda nge kan jenjar bha yang bengingin bengin smooth thu ba bengin la ban yada yete la kam khatam karim ke jongi kumni da Italy kam la ban te la kam kari India le hangnu kan kala ban le la dangi hi ki pai ba ngim le ai te nga tip ba ka kalong ke jing nam ta ki ye kalong ke jing nam ta ki babun ki ba belas ngi ka khamtam le ki ba shania ha ka tourism market bar ki we te andre kwa ban ba fi fin shim khia pat ye kani ba ini jing le tapi manta modi udang ai tang sisngi te bat nga ngam tip kai ka banja ha kini gisngi ki ban wan Tienre lada kaja kata kajing khang kum khang skiwe ba kiri kum ke China ka bala khang no dam be ki snong ki thau menta kala hiar sibun kita ki ba yo pang kita ki bayam tienre ki Italy pat kadang yele ikani ka ba ikani ka jing yele tinga kwa ba bi pinlong pla pun kre na tai ki boro bat ba bi pinlong pin yada la ka yeng ka sem da ka bale kita ki jing betha kum ka sarkar ba ka penmi maman la ka por la ka long na ka state na ka central tiba pinbut yaki bagi kot kubor bagi penmi man kesni haka ketien khasi bagi ketien ki bapi filak ban pulih ti namar ba kani ko ru nga ban hakani ka klimat kalong ba hakini kisngi ki banwan kila ban long ma ru halu kata but yaki India namar ba kumangi om di tak jing orang hari kum kejing long jing man kejing pet ikini kiri beladam baka kloi bah ban kiu ya kani kejing pang te bat ngakwa ba fi pin shim khia ya kani bat ban spread ikini video spread ikiti video kiba day shapang kani om tang ni ke jonga ni ikini no video ki bede halor ni coronavirus ka bala banai ya kejing tip ba shikiwe te subha ban ai ru ikini kejing tip ba shikitu kiba jenjar ban yo sngo lene ban jenjar ban tip mo bat bekiwi ru kiba dan lagi nu bikin je ki benta jong kani kesnong kadi ki jela ka jongi kini ki kendong ken shat nu ko jaka na lale sitam ke nak benta nak liang ke jonga ban le hangni steng khlang wan le ini ke video ti henre ngamban si namar nga suthu ba man nak sing don kaman ai fi report ibarit tang ma fi pinam sa ko umdum te hakani ko video ngala ba ngan ai fi ko video ru nga kani ke jing sngo khia ka jonga ba hapdeng kita jing sha hang no jing ki mani be kiwi ki jaka kendu pa ba jaka shokri blai jongi ngakwa ban ai kani ngan ai pi da ko video penre ngakwa ban penpau fi ni ko ma hakasngi sande menta kata ka kasngi ban om kata janta ban ngakwa borok kum keri jela jongi bingin wan lang ko we bingin ya duai lang la kalong nu ko jinget ke be fi ngai hanu nu ko benta be fi dan marwe ni dan hanu nu ko be jakaru yen wan lang kum ko we ke jat ban riu kum ko we keri jela bingin la ban ban hiduai lang da beta kata kowe ka da beta kani keri jai brio halor jung ni ujingpang ya kani ka video ngana sa ai pada kowe ka bi fila ban share ki WhatsApp ki YouTube ki jong pi hakno no bentaru te bat lada dantang san phongut ki bape ya ta video lada dantang sispa angut ru ngatrai ka kanrong ka bakrau baki kita ki san phou ki sispa ki baki kila ban duai nam ta keri ta jat ban riu ya uni ujingpang la fila ban share ki arjar ki la hajar kata kanang khambha susu ti yakani sa ai bat kani video ke banwan ti tang kini nga di Ferdinand Rani sesisien bat kini ki khubor ki update ke balingkot nakaliang ki bami na ka sarkar India bat na keleng ke protek ti tang ini kintin khulish bo